play ulang ka jakari ka poryangi banker shan haki jing kuslai kat balap unong yarap bahajan Dina marka tangin om ting ladon jing jen jar bakrau laki pertei lano kilum hapo dengki duriau laki jong kaki kerhu kilum ruki isher kai kadon kawaki jong kaki penken kasnong play hap deng chong ka long shong kan om ki hen rei play on kershan dang stepi pen ila jing is name La dom nong ma neki play tau la ki ba krau ki bitar utrai ukren ki priu ki snap ka petei